Nangta shuh shuh ki nud wat ban ktah sa da kawei ka liang ba ong, o, phin ïaid bad u, phin leit bad u Bah Ardent, te ngi kiba long Katholik ngim don jaka ha ka Voice of the People Party. Hynrei katno ngut ki Catholic candidate kiba ka party ka la sei ha kane ka MDC election, kata ka la ïeng sakhi ba kum ka party ngim don ka jingpyrkhat, ngim dei kiba buaid niam lane kiba buaid ïa kata ka jingsngew. Ngi wanrah ïa ka jaitbynriew. Ki don kiba pat long Khristan ruh kiba ngi ai tiket, namar ngi peit ïa ka nongrim bad ïa ka jingthrang kaba don ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka long shimet, ko ki paidbah. Ba ki paidbah ki nonghiar na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan, ban long riew rangbah, ban hap ban leit phrong, ban leit pan bai dawai, ban leit pan bai kot, ban leit pan jingïarap, ban wad ban khawai hi ha sem, ngim kwah ba kan long kumta. Ngi kwah ban rat ïa kane ka jingduk namar ba ngi don ïa ka jingsngewkhia kaba shisha ïa ki paidbah kiba duk. Hynrei ngi ong kumno lada phi kwah ban leh isynei ïa kiba duk lane ban ïarap ïa kiba duk, ka party kam shah ba phin ai kot khubor ïa kiba kum kita ki jingleh. Ka party ka khang ba phin ai kot khubor, phi ïarap ïa kiba duk, ka dei ban kut tang ma phi u nongai bad kito kiba pdiang ïa ka jingïarap ka jong phi. Namar kata ko ki paidbah, ka don ka jingïapher ha ka jingïaid lynti. Lada ka BJP ka kwah ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu, baroh ngi ong balei ki wanrah ïa ka niam ha ka synshar ka khadar, balei ngi pyrshah ïa ka BJP, namar ba ka don ka jingthmu ban pynkylla ïa ka ri India ka ri Hindu. Katba hangne pat ngi kwah ban wanrah ïa ki rukom pyrkhat kiban pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw ngi kwah ba phi phin ym shah ïalam bakla. Ka dei ka kamram ka jong ngi ban ïai pynkynmaw ïa ki paidbah na ka por sha ka por lyngba ki jingïalang kiba kum kine, haba shit haba shai, ba ngin ong ba phin dei ban shah ïalam bakla na kane ka lynti kaba phi pyrshah ban ai ka jingkyrshan, ban pyrshang ïa ka Voice of the People Party. Ngi sngewtynnat kat shaba ngi leit, ngi sngewthuh ki paidbah ki skhem, ki skhem ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Hooid, shuwa ka MP, ki ong kumno, nga tharai phi la ïohsngew kumno la ïakren ïa ka Voice of the People Party. Shano phi kan jop ka Voice of the People Party? Tang saw ngut ki MLA, u MDC kim don, ki nongtrei kim don, khamtam sha Jaintia Hills lei, o ki la mih ha ki lad pathai khubor ban ong ba ngin ym lah ban poi shano shano. Hynrei ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Kane ka dei ka bor ka jong u paidbah, kane ka dei ka jingstad ka jong u paidbah, bad kata ka mih na ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki na ka por sha ka por ïa kaei ka kamram ka jong ki kum ki paidbah, kaei ka bynta ka jong ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla. Kumno ba ki paidbah ki don ïa kata ka bor lyngba ka vote ka jong ki ban wanrah ïa ka jingkylla.